Ki jingtyrkhong jong ka mei mariang katba dang mih ki sngi ki ïa ki dang kiew na kawei ka por sha kawei ka por. Khamtam haba la poi ki bnai tyrkhong kum ha ki bnai Ïaïong, Jymmang, Jylliew, Naitung, kine ki bnai ki dei ki bnai kiba shit kyrang bha. Bad ka jingbeh ka eriong erngit bad kum ha kine ki bnai ngi sngewthuh bha ïa ki jingeh khamtam ha ki umbam umdih, umsait umkhling, namar ki wah duid ki wah kiba ngi ju pyndonkam baroh shi katta ki la ring sdot ring swai bad tyrkhong bha. Lait noh ynda la hap u slap, hynrei tang ïa kiba la pynbiang lypa lada dei shimet ne na ki bor shnong ïa ki umbam umdih ki umsait umkhling kin lait na kine ki jingeh. Hynrei wat la katta ruh kin ïa mad lang hi ïa ki jingeh haba la tyrkhong ka mei mariang. Hynrei kaba sngewsih ka long ba u bynriew um sngewthuh ei ei halor kane ka bynta kaba dei shi bynta ka jingdonkam kaba kongsan ha ka jingim jong man la iwei pa iwei i jingthaw ba im khamtam u bynriew. Ka jingmem sumar ïa ki wah, ki tyllong umbam umdih, ki jingpynjot pathar ïa ki khlaw ki btap da kaba ki pom pathar bad thang khlaw khlem akor, kine ki long ki daw kiba ha khmat eh ba shisien ka sngi u briew wat la un tyrkhong jan ïap u ryndang ban ïa um, hynrei un ym lah satia ban ïa um wat ban dih shi jaw ruh. Kawei na ka daw kaba khmat bha mynta ha kine ki bnai tyrkhong, ki bnai ba jur lyer bha, ka dei ka jingthang khlaw kulmar kiba la shu thang khlem jingmut khlem nongrim haduh ba la pynjot lut ïa ki ding ki siej, ki phlang ki kynbat bad ba la pyntyrkhong raw ïa ki tyllong umbam umdih. Bad ym tang katne, kane ka jingthang khlaw kulmar ka buh jingma ruh ïa ki ïing ki sem kiba don ha syndah kine ki jaka. La bun ngut kiba la mad ïa ka apot ing ïing ing sem namar ki jingdon ki riewshim kabu ha kum kine ki por kiba dait buit ïa ki kti ki jong ki ha kine ki aïom kiba sngewbha eh haba pynlut ki khlaw ki btap. Na ka por sha ka por ki bor shnong ka sorkar ki la ju ai jinghikai ban ïada ïa ki khlaw ki btap bad ki ju maham ruh ba ym bit ban thang khlaw kulmar, hynrei kine ki briew kiba ju dait buit ki kti jong ki ha kine ki aïom kim ju salia bad kim ju pyrkhat ïa kaba shadien, ki thang beit la kumba dei ka tamasa. Kumta lyngba kane ka khubor jong ngi na ka channel jong ngi, ngi sngew ban kyntu ïa ka tnat khlaw jong ka sorkar bad ki bor shnong bapher bapher ban long kiba pyrkhing bha ban teh lakam ïa kum kine ki jait briew. Namar kan long ka jingktah ïa kiba bun balang khamtam ka jingduh ïa ki tyllong umbam umdih, ki phlang ki kynbat, ki mrad ki sim ki doh bad ka jingma ruh wat ïa ki ïing ki sem ne wat ka jingim ki briew.